Ki pulit ka East Jaintia Hills ha ka khatlai trik yayong kila yok ban kem no ya uwei ubriu uba kerteng ubishal riang arpulais namrta ubade na Kachar District Assam bat yok kurup ya ukenja ubadan ka jingkya ka bahadu shipau kilo. Kani kalawan long hadien bagi pulit ka district kila yok ban bat no ya ka we ka thuk bajaj dominar ka badan ya number AS11X 2819 hanong sning halur ka jingsu badan kti hakikam khai drong. Ha ka jing tala siye ki artili ki pla ki pulit ki lalap dia ne ki shipotili ki song ki badan hapo bat ha ka jing toket lat penti kena ba ude ukenja ubadan ka jing kya hadu shipo kilo. Hadien kane ki pulit ki lakem no ya uni ubriu hapo ka kendon NDPS Act bat ka jing toket persya ya u kadang ya syakman. Ha ka weipat ka jingjia ha ketika juk kasngi ki pulit ki badang pelong ya ka jingat pahra ha uput usam joko umkiang PPP kilalap dia ni lai tali ki thuk bala shui harut surak ha ki benta jong ka than dona ya ki bala suba ba ki dei ki basyak tu. Kini ki kenthop ya ka we ka Royal Enfield Classic ka bamdan number plate ka badan chassis number ME3J3 C5FKP 2005107 engine number J3A5FKP 2004699 ka Royal Enfield Hunter baklem number plate kabadan ya ka chassis number ME3J3 D5FMR 1014560 engine number J3AFFMR 1014818 bat kawai pat ka Pulsar NS 125 ka baklem number plate kabadan ya ka chassis number MD2B72BX4 RPF 6286 engine number JEXTRF 62562. Ka jing toket halor kani kadang ya syakman batlaken tu ya kino ki badan jingtep hakbaya de bat kitrai jong kini ki thuk lani ki bayo I ya kalit kawan badang shen jongki bakin pentep mardor syaki pulit ka umkiang PPP lani syaki police station ki bahajan